Hagajing lekai duran kop hapreng ka TRAU Pyrshah ikan Neruka FC. Habo fai shangan ka jing lekai paro artli ki ken hun ki khai da marshi gol hadu bukot ka jing lekai. Bad ya ka gol pen ya khai ka Neruka FC ka leyo ban Thep haswa ban kod ka jing lekai kata ha ka menit ka kandai peu plus nyau. Hagoi pat ka jing lekai duran kop hapreng ka namdhari Pyrshah ika South United. Hagane ka jing lekai ka namdhari ka lakhor ka nam job haden bakalala ban pelim ya ka South United da Arlanot. Hagajing lekai J League World Challenge hapreng ka Yokohama Pyrshah ika Liverpool. Hagane ka jing lekai ka Liverpool ka lakhor ka nam job haden bakalala ban pelim ya ka Yokohama da laila ka wei. Bari gini gilai gol ka Liverpool ka yo ban Thep ha ka menit ka ban riu peu ar dan riu peu pra bad ha ka menit ka ba pra peu nyau. Baleng magane ka jing job ka Liverpool ka yo ban ra ya ka J League World Challenge Trophy. Hagajing lekai Perlok hapreng ka Al Nassr Pyrshah ika Taulos. Habo fai shagre ka jing lekai ka ken hun lekai jong Ronaldo ka Al Nassr ka lakhor ka nam job hadin bagalala bat pelim ya ka Taulos da ar lakawai. Baria gini gi ar gol jong Al Nassr le ban Thep nengkong leng bau Ronaldo ha ka menit ka ba lai peu lai bad umaran ha ka menit ka ba nyau peu riu. Hagajing lekai League Cup hapreng ka ken hun lekai Lionel Messi ka Inter Miami Pyrshah ika Atlas. Hagane ka jing lekai ka Inter Miami ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban pelim salit ya ka Atlas da ar lakawai. Badi aga gol pen job ka Inter Miami kali yo ban Thep aswa ban kod ka jing lekai kata ka menit ko khandai peu plus riu. Badi aga bol lai rapen bu da Lionel Messi. Bada haga ka jing lekai Messi le yo ar talik assist. Haga jing lekai Premier League Summer Series hapreng ka West Ham Pyrshah ika Everton. Haga ka jing lekai ka West Ham ka lakhor ka nam job hadin bakalala ban pelim ya ka Everton da ar lakawai. Hagway pat ka jing lekai hapreng ka Manchester United Pyrshah ika Bournemouth. Haba fai shagane ka jing lekai ka Manchester United ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Bournemouth hadu Saul lakawai.